te kiba sian, kiba stad bad kiba shalak shisha ki. Haba nga kren kumne ngam mut ban beiñ ban kynnoh ïa ki paralok baroh. Kum ka jingïalehkai football, katba ym pat kut kata ka 90 minit, bad katba ka bol kam pat don shabar jong u lain, ngi dei ban ïakhun bad buit bad bor, jin lada ïoh lad da ka ktien ruh ngi dei ngin thep kol beit na ka bynta ka jingjop. Hynrei ynda kut pat kata ka 90 minit, lane ynda ka bol ka la don shabar u lain, hangta keiñ, hangta te ngi dei hi ban ïalong kum shi paralok, kum kita ki players lane kita ki nongïalehkai. Te aïu nga don ban ong kumne? Naduh ba hyndai ngi la shah pynbieit, ngi la shah pynpra. Bad hangne nga thew ngan kren, ym ba nga bishni ka paralok Garo. Hynrei nga kren ïa ka jingbieit tasam jong ki briew Hynñiewtrep, ki briew Khasi Jaiñtia jong ngi. Namar la ngiah, la sngewrem, la sngewdom. Naduh ba sdang ngi phai khyndiat ïa ka history, ka jingïaleh ban ïoh ïa la ka jong ka jylla Meghalaya, dei hi ma ngi Khasi Jaiñtia kiba doh ïap doh im. Lyngba kata ka party Eastern India Tribal Union, EITU, ba la sdang naduh ka snem 1955 ha Aizawl, kaba long ka nongbah jong ka Mizoram mynta. Bad ka jingïaleh Hill State hi nangne napoh Meghalaya ka sdang ban rhem na ka snem 1957, kumba ngi tip. Te hapoh kane ka party ngi la doh ïap bha ban ïoh noh ïa la ka jong ka jylla. Te u wan une u Garo keiñ, Captain Williamson Sangma, une u briew ba shalak, u pynpra noh ïa ki nongïalam jong ka jaitbynriew jong ngi hapoh ka party Eastern India Tribal Union. U sa seng noh da la ka jong ka party APHLC, All Party Hills Leaders Conference. Bad hapoh kane ka party u la pdiang noh ïa kata ka sub state keiñ. U la pdiang noh ïa kata ka sub state kaba khlem u pud u sam. Lada ngam bakla ha u bnai April ka snem 1970. Bad haba ki nongïalam kiba dang ïeit shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, kum i Bah Hopingstone Lyngdoh bad kiwei kiwei de, kim banse ban mih noh na kane ka party jong une u Sangma ba nyngkong duh, bad ban seng noh da la jong ka party. Kata ka dei ka HSPDP, Hill States People Democratic Party. Bad hapoh ka jingïalam jong kane ka party, ha kaba nyngkong eh ka dang long kum kata ka ad hoc committee, ki la ïeng ïaleh ban ïoh ïa la ka jong ka jylla kaba pura. Bad da kumta, hadien ka jingïaleh jong kine ki paradoh parasnam jong ngi kumba ar snem tam, khlem shongthait khlem sangeh, ngi la ïoh ïa la ka jylla kaba kham pura, wat la ngim don pud u sam ruh, ha ka 21 January 1972, lada ngam bakla. Phi, te haduh mynta ruh ngi dang shah ïalam bakla. U Chief Minister ba don burom jong ngi mynta, u Conrad Sangma, u long briew ba shalak shisha. Nyngkong ba u peit ïa ka jinglong jingman, u study lypa te ïa ka condition lane ka jinglong ki briew ki jong ngi. Bad haba u peit, kum u khlieng uba don nalor tnat ding, haba u peit ïa i khun syiar sharum, u ïohi lut kumno ki ïakrait, kumno ki ïakhih, ki ïaksar, kumno ki ïaksait, kumta ter ter ki. Te u ïohi ïa ka jinglong jingman jong ki briew jong ngi, u pyndonkam noh na kane ka idea. Nyngkong u leit ban ïasyllok bad ki briew kiba heh spah na ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi. Bad ynda u lah ban pynngop ïa ki, u kular ïa ki da ki kyrdan kiba heh kiba heh, da ki kyrdan Deputy Chief Minister, da ki minister kumta ter ter, ki sa ngop noh ki. Bad ynda ki ngop, lyngba ka spah ka phew jong kine ki heh spah na ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi, te u sa pyndonkam pat kein ban thied ïa ki rit ki ria, ïa ki rangbah shnong, ïa ki nongïalam balang, bad wat katto katne ki nongïalam seng bhalang na ka bynta ka jingmyntoi ka jong u. Bad kine ki briew jong ngi pat ki sa beit ki sa ngop, ki ïa beiñ, ki ïa tim, ki ïa kynnoh 30 jait. Lada ïoh lad lei sa ban pynïap ruh kim salia hi mat tharai. Tang na ka bynta ban da ïa kata ka nam, kata ka burom, kata ka spah ka jong kiwei pat ki kynhun jaitbynriew. Te paralok baroh ka jaitbynriew, aïu kaba kum kane? Kane Kane ka dei kawei ka mat kaba shon eh ha ka mynsiem ka jong nga. Kumba long mynta ïa ka Congress ruh, une u Chief Minister ba don burom jong ngi mynta u la lah ban pynngop. La jot la pra. Haduh ba Congress mynta kam khih khlieh shuh hapoh ka jylla jong ngi. Te kiwei kiwei ki pat ki party kum ka HSPDP, ka party kaba rim tam, ïa kane ruh la lah ban pynngop. Ka UDP, ka party kaba ki briew jong ngi dang shaniah ruh, ki la lah ban pynngop. Hynrei don bok ba don sa tang ar tylli ki party kiba um lah ban pynngop. Bad kita kaba nyngkong ka dei ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement, ka KHNAM. Bad sa kawei pat de ka Voice of the People's Party. Te paralok baroh, lada phi sngew ïahap ïa kane ka video bad kane ka jingkren jong nga, sngewbha ïa share, khnang ba ki paralok parajor jong ngi kin ïoh sngewthuh hashwa ban der ka por. Bad nga kyntu ruh ïa phi kyntang ïa wai, to ngin ïa sngewthuh noh. Haba ka shri ka dang tip ban ong ba i khun jong nga i dei ba bhabriew. Bad balei pat ma ngi Khasi Jaiñtia ngim tip shuh ban ong lane ban ïeit ban burom para Khasi Gara, ban ïashun ïabishni para ma ngi tang ban da ïa ka burom nongwei nongar. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.